I Kong Silris Pariong iba ïoh ïa ka jingbam bampong mynshem snem, haduh mynta ruh i dang ïakhun pyrshah ïa kane kajuh hi ka jingpang. Ha ka jingbym don lad i la khot biang ïa ngi sa shisien ban pan ka jingïarap ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video jong ngi. Ka jingeh jong i ka long haba dei bad ka bai dawai dashin shuwa ban lait noh na hospital. To sngap lem ma phi ïa kaei kaba i kwah ban pynsngew ha phi baroh. Ha kaba nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei Trai Kynrad lyngba ka bor jong u nga la ïoh ban la sem kham koit mynta ban ïa kaba mynshuwa mynta. Shisha nga ainguh ïa U Blei ryngkat bad ïa phi baroh ki paralok parajor ba phi la ïa kloi ban ïarap ban synran ïa nga ha kine ki sngi kiba la dep. Khamtam phi la ai jingim ïa nga ha ka snam, phi la kloi ban wan synran ïa nga. Nga ai khublei ïa phi baroh kiba la ai mynsiem ïa nga ha liang ka snam. Bad mynta ruh nga dang don hi ki jingduna shibun namar hooid ha ka liang ka dawai kaei nga la ïoh na ka smart card, hynrei na ka bynta ka bai dawai shuwa ba ngan mih nangne, ka bai dawai nga dang donkam ka jinglut shibun. Shuwa ban mih ki bai dawai nga hap thied haduh 5,000, 6,000. Te sa ha ïing ruh ki khun kim da shait kim da khlaiñ. Nga la shu ïeh ïa ki khun ha ïing mynta. Ha kane ka sngi ba nga shuwa ban wan shane, kim da shait da khlaiñ, ki don hapdeng ka jingpang, hynrei ha ka jingban jong ka jingshitom ïa lade mynta nga la shu ïeh ïa ki, tip ki long kumno. Nga la shu pynshim dawai, hynrei mynta nga la shu ïeh la kaei kumto. Tang lai ngut shipara barit. Te lada phi don ka mynsiem sngewlem na ka bynta sa shisien, nga kyrpad biang ïa phi ba phin sngewsynei lem na ka bynta jong nga lada ka long kaba lah. Kum ka Sildaris Pariong, nga kyrpad rit ïa phi ki paidbah baroh jong kiba la kloi ban ïarap lang ïa nga namar ha kine ki snem ba la leit phi ki para Khasi phi la ïarap lang ïa nga ha ka por ba nga la jan ïap, hynrei mynta pat nga la im biang. Lyngba ka jingïarap ka jong phi ki para doh para snam jong ngi, mynta nga la im biang sa shisien. Pat ko hynmen ko para, lada phi dang don ka jingsngewsynei lem na ka bynta jong nga, ïarap lem biang ïa nga ko hynmen para Khasi jong ngi, namar nga kwah ban leit phai noh sha la ïing ryngkat bad ki khun ki kti, namar ba ki don hapdeng ka jingpang jingshitom, nga la kwah ban ïohi noh ïa ki. Shim ïa baroh ar ngut haduh mynta ruh tip ïa ki khun ki kti ngi shu ïeh kumto. Tip ki long kumno haduh mynta ruh ngim ïoh khubor ei ei re, la ki koit ki khiah ne, ki pang ne, ki ïoh ja ne em ruh ïa kata ym tip shuh re, namar shuwa ban wan shane ruh haba nga ka ban ka jingduk tu khaw ruh ngi don sa tang khyndiat shuh re. Pat ki jhur ki jhep lei te shu buh mulu mala ngin ïoh na kper la jong. Te kita ki jingtah ki mut kiwei longïing jong kiwei ki tah kumno ki kumno dem ïoh shuh re namar ai synran ba ïa i. Bylla ruh ïoh bylla shuh, shu wan ap shu wan sah lang bad nga baroh shi bnai baroh shi katba ka hap ka kam. Mynta la saw bnai san bnai shu shong. Nga shu wan synran ïa i namar ba. Te phi don ei ban ong ïa i paidbah ban buh jingkyrpad? Kata ki paidbah ki sngewsynei lem na bynta, na bynta ka ïing ka sem jong ngi sa shisien pat nga kyrpad ïa phi ko hynmen para, para doh para snam kiba ïeit ki jong ngi. Te katba phi sngewtynnat phi ma phi kaei ka jingïarap kaba phi don. Namar mynta ruh hooid ngi donkam ïa ka snam, ngi la dei ban mih naduh mynnin sngi ïa u tang ba ha jingbym don ba ha ïing ei ban ai snam te. Mynta la don hi wei ar ngut ban ïarap mynta ka snam, phi na ka snam hi te ngi la ïoh. Tang ba Tip la shai shibun la ïoh la ka snam tip tang ka bai dawai ïoh na em tip shuh re ngin hap sah duh noh shane ruh ngim tip re lada ngim don bai dawai shuh ngin hap sah noh shane. Leh kumno ka ja ruh ngin hap bam tang ka ja sorkar kiba ai hangne hi. Kumta hi. Te na ka liang jong nga ruh nga ngeit hi ba ki paidbah ba peit ïa kane ka video jong nga ma kin ïarap lem ïa phi mo bah bad ïa i kong mo bad ha ka jingeh. Te tang U Blei uba sngewthuh ïa phi mo kong. Khublei. Ai khublei ïa phi na ka bynta kane ka channel ba phi la kloi ban synran ïa ngi na ka por sha ka por. Nga dap da ka jingsngewnguh kaba khraw. U Blei un sa nang kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh ki paidbah bad ïa phi ba la kloi ban synran ïa ngi ha ka jingdonkam jong ngi, ha ka jingkyrpad jong ngi phi la kloi ban wan ïarap lem na bynta jong ngi. Khublei shibun eh. Khublei shibun ïa phi. Khublei.